UMLA Kamau Kandro Uba Bante Dorlingdo Negasni Palay Ulale Yakando yung Ministry ka Animal Husbandry and Veterinary Department Uba Sanbor Shulai Pen Pau Yakijing Kamama de Kinong Rijingri Bad Kinong Reb Hagajala Namar Gajing Por ka Klam Jingyap Sniang Bad Gajing Her Palat Kador Des Niang Uba Bante Dor Ulayat Hu Biklay Krensani Bha Bad Ki Officer Katanat Halor Kilat Jingyada Ya Kinong Rijingri Bad pinne ya ka kamris niang haga jella bad umintri ulah kular ban raya kan kamat hapo arte yo syaga jingya kren bad umintri rang ba jella namar kade ka rai badan kam banchim da sarkar jella ulaya thu bo umintri ulah kular ban kerpat ya sarkar ban pin sange shwa ya jingwan rai kisniang ki bana shabar bad ban pin mi ya ka notification ni jing ban bana ka badan kam ban te ala kam ya ka jingpur ka khlam bad ban yada ya kinong ri jingri ka jella Uba Bante Dor uloong baki nong rijingri kilapin pau baka jingwan rung kisniang ki banabar ka jela kalong ka way na kidaw ki papin sa priyang ka klam ha Meghalaya. Kumta ka sarkar ka ribin shime ka rai ban khang shwa ka jingwan rung kisniang na shabar bad ula banjur ya ka jingdan kam ban pinklan ya ka nong rim local for local. Da ka bakintu ya ki ba ban kirshan ya ki nong rijingri da ka batid ikisniang balari hapo Meghalaya. Kani kajing panghi ke basar po state jungi ke dai bagi jingwan jong kisnyang nabar na takadaw ngiruk ni banjur bat kum mangilay ekran mana kaniruk matas ngiruk ni banjur biang bandalong kum dum no pensange shwa bamenta nom sha gini jingwan jong ki snyang nabar ti nakaliang ka jong ai ngasngo ba mairu ila ai ka assurance ba kin sapen mi ngi tushar ban khang si sendan shwa menta sipon ngi ong dalong kum dum no lai nai so banai bat ngin pek ngin ka long kum no adin kata namar ka jingkwa jungi ba ka jing thrang hi ngaruk kum nong mi khmat mo ngas ngoba ngidon kam ban long bai local for local mut ngini thet degi ni snyang ki ba ngiri hi hapo ka state hapo ka jela jungi namar lagi ngi persang kum ta khlam persang im tep darangi persang atrai kan wanra ai ka jing bahasa kan long ka jing mentoi ba ngini ya die thet mut ngini im yang ni kai bat kini kinong rijing ru kin yo nong kinong khayiru kin yo la ka jong ka benta ka magidai ban le ndai ka basngo khata bo khya ay man tabat ka dai ya kinong rijung ri kai pi menta ki ba im naka kamris nyang au pi ki ba usnyang ki shei khat nyo khat prajar menta ki abdi khat wei shpo jar kala khata adu tata de dai na ta kadaw ndalong kum no ru kalong bai bagin penmi ya kan notification ban khang si sundan shwa ya kan ni jing wan rung kerthap ki snyang na ba ba ngin sei pai adien kata kalong kum no ring so tenat ba kamkut cu tang menta ka ji keren pat ka level ki jongi ba ya kani ya hapan ra ban review ba ya kani ka kam ma ka jing kata jong kini ki nong rap ka we dei bat kani ka kam ri jing ri kala kata adu kata ta yo ya ka respon na i ka bangir hukum confederation ni yo ya ka jing kermen hadin bangilai kendu i kani ka jing pang yap sniang ka ba mentala lai snap hadin bangilai yo itu kara lun haus nam arjar ar lay ar sauter du menta long nilai yap gisnyang kumbang ila kran gi por ladak yap gisnyang bakasem ka jengi kala long khli menta ringi ila shim ka ni kalun te nginom la shu yu ban siu namar bagisnyang gim dar shu te long hadin nang taru kata ka jengi yap gisnyang kam dei ka ba ong ka bawan hi nangi lan ka ba mi nak ka jela ka jengi habangi la persyang ka ban wan bania beti nano ketenrai kawan kade na kajingwan jikisnya di mana ba te den nang ta bade longi kum ka federation ni ki society ki bidan po jong state hibra ko we kentup lang gi para garo ki jongi na katigi na tairu ki laya jun lang ka federation ki jongi kiru ki kendu i kajuk kucing te ngi wanra soka tingi yo haduk mentak singi yo ya ka respon ka bangi kum ka federation ru pediang longi ngi sohon mereka kumba ni expect long bahadin RTO lah tio kumba kren isa bentedor panginio yaki kai ke baka government ka shim ka decision ban ngi kerman ubah ka decision bukan shim bukan ajing honingi kum ki society kum ka federation ka baik kendu ikan kecil